Kublai Shibun ya pi sa chisien nga ba gracious imli present juga new Nostalgia Sport Social and Cultural Club. Ngawan ra ne ka kubor ka basokmen na ka bantai jong pi ki pai itu i football juga ne ka dong pat ka thain ki jungi. Baka new Nostalgia Sport Social and Cultural Club kelapan kreb yang mata ban stang ya ne ka tournament open to all knockout football tournament arajar arsan arajar arpunreu ka tournament ka cash prize ka balong lai lak tingka ka tim ka bajob kan yo banra arlak tingka bat ka tim ka barem final kan yo banra silak tingka plus trophy plus medal bat ha kan ka tournament nakaliang juga klub nyilapan kre bangin peli pedra bat bantang no ha ka ar pusau terik mentau punai Desember ar hajar ar pusan nadu ka por khat ar sanpho no phaisngi te kumta ngi khot ngi weri pi baro gi pai wi football jogare ka dong bat ka thain ki jungi ba phin so ba banwan ban ai ka jing Christian biang sa chisien ban sakhi ya ka ne ka tournament ka bangin apun kre syat ka bangin sedang ban peli perdano ha une u ar sau trik mentau punai Desember ar hajar ar pusan ka bai tiket nak benta jong pi ki pai ba ki bawan ban sakhi ban pe ya ka ne ka jing lekai kan long tang san pho dika marwe ti kum tangi khot ngi weri pi bagi tim ki bani ai reng ha ka te ka sngi peli perda kan dei ka wi ka tim Bright Star Football Academy ke badai ke tim ke ai jingikai le ke slam ai jingikai ke balaseng de ki arngut ki coach ki bapau nang te nang ba Shillong ki banwan ra ki player ki batibet nang ne nakadong ka jungi bat na suwe jakaro kan ikendu bade kun persya bat ka mausor mau poj ka badai nang tina umdang thain ringdo West Kasil district kini ki art ligi tim ki dei ki balapan kreba ban shoot ya lagi jong ki reng ban hiar madan ban ya ai reng ha kate ka singi pli perda te kuman chupti pipi ha kane ka tournament ru ngila pediang tang kan riu tligi tim ki batibet ki bandrung ban shimta ha kane ka tournament ka ban tang be direct da ka round 16 le ne ka pre quarter final sai sisen ni khon ngi weri pi baro ba pinwan masaki ya kane ki jing le kai ka bangin satang ban pli perda na du ka ar sau trik berai Desember ar hajar ar san kum ke jing pen kre na ka ka Christmas ka badai ka jing khai unok penem jungi ngi wer ngi khot sopa ya pi baro sya kane ka jing pli perda ka ban satang ha kate gesni kublai shibun kublai syajar ngu nginda na kendu na ka por ka new nostalgia ka pen kre ban tang biang ya kane ka tournament kublai shibun